Na Rympei U News kum ka channel na bynta ki paidbah ka Bri U News Track. Saphriang stet kane ka video mynta ka step ha ki rynsan social media, hadien ba ngi lah ban ïohi ba kane kawei ka longkmie ka la shah byrthen tyngeh ha une uwei na ki doktor uba mut ban ai dawai ïa ki nongpang ha Civil Hospital Mawkyrwat. Bad ngi lah ban ïohi ba une u doktor u la byrthen tyngeh ïa kane ka longkmie. Bad hooid ha ki rynsan social media ngi lah ban ïohi ba bun na ki paidbah ki kyrshan ïa kane ka longkmie namar ka shah byrthen. Bad la don ka jingdawa ruh ba ki bor ba dei khmih lane kita ki health department ki dei ban peit ïa kane ka jingjia. Hynrei ki don ruh na ka liang ki paidbah kiba pynpaw ba ngim lah ban tip kaei kaba la kren da kane ka longkmie hashwa kane ka jingjia pyrshah ïa une u doktor. Namar ba u la ong ha hapoh kane ka video ba baroh ki la ïohsngew wat kito kiwei kiwei ba mut wan shim dawai ruh ïa ka jingkren jong kane ka longkmie. Na kata ka daw ngi donkam ban tip ïa ka jingjia kaba pura khnang ba lah ban kynthoh mano ba bakla halor kane ka kam. Phi wan sha ïing, phi wan sha ïing, phi wan la ïing nang kynheh kumne. Phi tip kaei duty ngi leh dum mynnin. Phi kynheh mynta baroh kine ki briew ki ïohsngew kumne. Phim don ba peit hangne. Kylla ym don kwah ba sumar sha ïing. Duty baroh mynsi tang shi tang tang ïoh ban thiah. Ha? Phi tip? Phi wan sha ïing, phi wan sha ïing, phi wan la ïing nang kynheh kumne. Phi tip kaei duty ngi leh dum mynnin. Phi kynheh mynta baroh kine ki briew ki ïohsngew kumne. Phim don ba peit hangne. Kylla ym don kwah ba sumar sha ïing.